Ki khubor ka batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ketenat Pule Puthi jong Jala Kerala kelapin mi eko hukum ba Shah iki Nonghikai bikin Shna nele reels hende gede pelet jumot hagikam ki bapin mento ye ki khenna skol ka sarkar kelapin mi ya gani ka hukum namar bakalap bha kapor bagaran ka samakam ki Nonghikai ki Shna reels tangkat to kat ne teli ki bedai ki bedan jumot ba ka Pule Puthi hende khambon pat ka video ki Shna daki reels kam kai sudah ki baki upload ha social media la hukum ru ba Shua ban upload ye kidur ni ki video ha social media Nonghikai gede ban yo jingbet Shua ni ki bor bahalor ba dei tat anda la yo jingbet on Shah eki ban thap ha social media ha Kerala ki dan san lak ngot ki Nonghikai ki ba hikai hagi primary high school but plus 2 ki dan khat arajat ligi school ba kinthop ya sawaja sanspa ligi school sarkar ba nyo hajat li par ki school ki ba yo jingar shahar na ka sarkar ni ki government aided